Hang ni kasing ini apa nak kasih ke jong Blei berkata kalong ke jingkot ke jong Blei U Gideon. Ke jingkot ke jong Blei U Gideon. Kasih ke jong Blei pila ban Shem ya kata na kitab Nongbishar. Kalau nong ban Rio ke dekat ke ba ningkong terter kasih ke jong Blei ke angkum ni. Tiki kun Israel kilale ya ka basniu hakmat utrai. Berutrai ula aino ya ki hakati ki Midian nyausnem. Haba kile ya ka basniu ki yo pediang ya ka basniu. Namar bakilale ya kata ka basniu hakmat utrai. Dadeng ta makiru ki yo pediang ya kata ka basniu. Balai tino ya ki nyausnem hagakti jong ki Midian. Ki Midian ki di ginongsyun. Bagini ginongsyun kimdai ki bale abha. Kababal ki thu ingi hang ni. Kakti ki Midian ti kala job iki Israel banda ka benta ki Midian ki kun Israel kila thaw yala di ya kita ki thliu ki bah ki lum bar ha kita ki krem bad ya kita ki kut baskem kila gumno ki haban ri yala di haba don ki nongshun ki haban shnai ge ya kita ki thliu bah kita ki lum bad ki krem ki haban ri ki thliu kita ki krem bad ki shnai ki kut ki baskem ge jongki kapop ka penle gumno kapop kawan ra ya ke jing snew wat ubre wahaban pet yap wahaban ri elade ka jingim ka barem ka jingim jong ka jing sha job man lagas ngi ki Israel kilale kumta hakmat jong trai bagini ka jingim ka baki ki ka de ka selang ka sosat ka jenjar hado kata bal ka tin jong blai ki thu hang ni abaki Israel ti kilabet kita ki Midian kilawan kiu bat ki Amalek bat kita ki khun mingi bat kilawan kiu persya yaki bat kila share dara persya yaki bat kila penduk ya kita jingmi ke kendo hado bame poi shagasa bat kim shimla eno jingbam shu yaki Israel niki langbrot niki masih lem niki kada kemudian ga ike baki ki torai ya ga ike baki bo ya ga ike baki kiri shilena evet la rap ha lamut banot ai wan kinong shun ai no yangi lari ke langbrot syakni no lari kita ki masi lari ya kita ki jingri ke jongki syakni no bar ko abrongi pi kata ke jing shala da ubriu udang em ha ka pop trai kat baterai le kat bale kan wan be ke jing kerdu hau tau briu ka tin jom blai ki thu ingi hang ni tadeng tanga ju lengo ki briu ki syakri u blai ringam i te progress ngam i development ngam i ya kata ke jing kharoi ka bu jing kli ba he ba balai ki Israel kidai ki breu ka bau bleu la jiet kidai ki breu ya ka bau bleu la pelat nagai nak tak jinglong ram nak ri Egypt kilayat be kili shibun ki kamba re anda be ki poi ha ne ka ri ka bau bleu la ai ha jaka be kin le kemen na ka ta ri pen ban ki sha ya ka ne ka jinjar ka ba kraw kat ka ni trai ka ba trai rap kat ba rap le kat ba le ha ka ba khat do ki long kti thli jinjar ki haban ri la di shurit men sim bat tiada miet ru Lash pos ni ukul mar lawan ki Midian. Hapor bat dang tiak bajai dang kenja ba shulen yar kesan kau kendit tapi balai. Mar ba teng teng bala perkat Nganget bagi kun Israel lu dan pring jongki ki long kumta. Namar bagi ya kini ki Midian ki Amalek ong khin ke jong Blei bagi wan le kumta wat ki klung ru ki herser ngiulut. Kim nang yo thia. Barka babel ki thu hang ni. Na bagi lawan kiu lembat kita ki jingri ba kita ki jan bat kilawan kiu pai ba kum ki put yaki hibat ki ut jongki shimla kenshu bat kilawan besut sekata ka riban penjot yaki kidawan nami sap ngi kiwan kita ki nongshun mdei wan arngut laingut kiwan de ki nong sundan banwan yale yaki Israel mdan nong yalam nambar kani ki kapol ki Nongbishar mdan mano ki haban ya take care hi marwai simet lo meniki ski benta datangan mo hapai simet Bagasin jom lagi itu ingi ki Israel kila shipa na kamanta ki Midian kita shipa shisha kita kordit shisha na kamanta ki Midian baga babel ki itu bagi kun Israel kila lenyar ha utrai namar ka jing sha khanyot namar ka jing sha banben ka jing sha leben halas ablei bun ki breu dang biang kim chukun mau blei dal afoi jenjar ablei tro ade best okay good Tadau jinjar tentang kiwan boleh kuat bangin keang ya ke kerteng ke jang. Amen. Tentang lah Shillong jai shumelan itu skriblei. Oh, ada ya lek tu sia lek kalet. Mar ba shong hayeng Rasulullah balam lien du dang rit lek jeseng de shong hayeng ru. Snguling ka man siam to. Ba ding ta ba
ka jinglek je seng teng kala Shillong tangkum ka rukam teng ka jinglek je seng ka jing syakri blei ka long tang kata ka ba ngisu syakri ka long melan han ra bawan ka jing kam dei syu ka biskot blei dadwai trai habon jing de blei kita lenyar ong ketien ka jong blei hang ni namar bawan ka jing ai ngoi blei ki don ki jing ki jim jingi bingi la ban lenyar so blei amen blei kwa ngi bangin lenyar tading ka ketien ka jong blei ka ong ka sam lai fo ka khot ka ba ka ong ngala ka ang shame mdi bangala syu pasiau shame ni bangla syukran ha ka donut shame ngala ka ang shame te blei ong ngangapen kia ifi amen utra kwa ingi bangin lenyar bon ki breu ki sneak lenyar but blei comenong very good for feel lenyar feel lenyar haba pi lenyar ngan sa shim action tadra pi lenyar pilong relax blei ruang to ngan long relax re bangingi lenyar haba ka perthai ka lenyar blei udon banle iki kamba amen hallelujah ban nga aingo yu blei bon ki lenyar gini ki sngi nga aingo yu blei haba ki lenyar ngin i ka kamba ka jong blei nang ni syakmat amen ya kata bang empat ju i menno ngen yu i blei jungi unle ya kata namar umpat ju le menno ru ya ka ka ba unle ha ka jing syakri ka jong gideon umpat ju le menno ru ban nga ngai nang ni syakmat ru ngini i ya kata khin ju blei ki thu ngi ti haba ki kun Israel ki lenyar how try nagamenta ki Midian utrai ulapa yu nong itu ulapa hagi kun Israel bolo ong haki kumne wong utrai ublei ki Israel ngalawan lamno ya pi na kari Egypt bangala penmino ya pi na ka yeng ka jinglong brau bangala pelat ya pi na ka kti ki Egypt bangala ka kti kita baro ki bala ban ban ya pi ngala beru ya ki na kmat jong pi bangala ai pi ka kari ngalong de happy wong utrai na ublei jong pi penom shepting ki blei ki amor hada ki ri ki ba pi shong Henry pim shim la shashkor ya ka ktien ka jonga udan utau prophet jong ublei unong thu lupa jong ublei ubapen kan mau ya ka history ubapen kan mau ya ka pas upen kan mau ya ka ka ublei ulale tading ta yang ilang baro agane ka sngingen kan mau ya ka bo ublei uladap le men chwa amen pitau ublei ulayam bo nom le shu eki ublei jungi udai baim banga snow ya kata ladau lale mensyai kita ki kamba kam krau ki kamba unle nang ne sekamat amen ublei jungi umle ya jo ublei jungi umdei barit ho ula ai ka jing job ula ai ka jing pelat ula ai ki ya kata kari ka betuit da gadut bat kangap ula ai upen kan mau ni prophet jong blei ong blei un sale iki kamba kadau kalong bapisha jenjar kalong bapila paino nagaktin ka jong blei bona gini ki sngi am ki breu ki sngosi bona gini ki sngi ki breu kim dan ni ka jingsuk ki wat man ta ki shna ki app kumno ban long happy kila join ma ta ka group mentali kila lengo ana kila ya join ma ta ka group kumno ban wat ban yo ya kata ka happiness ringa snol tangga ne ka way ladang ishashkor ya kaktien ke jong blai bangin ko ngo ya kaktien am ngin long big happy amen ladang imle ya kaktien ke jong blai ka de hang ta kawan ra ka nem snew yangi kawan ra ya jin jar ke jim jungi kawan ra ya kata ke jing sha le ben ke jing sha shop ke jing sha nyon ben tang ka wei ka long bangi kan ria na kaktien ke jong blai kini ki sha nyon ben namar kila pai no henry film shim la shashkor ya kaktien ke jong ngangai ladang shashkor ya kaktien ke jong blai ya kai bangi le yo snow boros kata naki jing seng naki jing kai ya bangi la puli dalade ladang le ya kata ngilong ki bre bolong happy ki ba happy tam perthai nga snow hagni ka por ba news ka peni gong menta ka banwan ke jing pang ba kham kra covid ka de depression ki bre ki long depress ka business ki la collapse ki shabe no ki kam ki jam ki jong ki don shibon ki economy jong ka ri ki la her badang ta ki ong ngin le kumno kawan ke depression kawan ke ta ka hypertension badeng ta ka kta ki jingmut perkat ke jogi ka kta ya kata ka long rinyang ke jongki namar bakadon kata ke depression re nga snow bet ladangi la yo snow ya ka ktien ke jong blai ladangi kongo ya ka ktien ke jong blai jagat baja longkat bolong lada ka ktien ke jong blai ka don ha ka donut ke jongi nginum kan mau ban ngosi amen nginum kan mau hirup ban kuslai kata ke happiness ndai ka ktien jong blai ka ong lim ngidon ni kata ke joy ke jong blai amen ngidon ni ke joy ya kata ke jinkman ya ka bamdan mono bala ban shim nangi
Namar bangi don ya kaktian ke jong blai. Bangi don yu blai bangi shashkor ke kaktian ke jong blai. Kaktian jong blai ke ong dakum ni. Onda kum tau tu angel try ula wan bula shong ha pol tau ding sning ha opera. But ubadai u Josh unong abezar ba u kon jong Gideon udang shong shok kau ha ke jaka kem umso bala buri e u na kita ki Midian. Hani di ke por ke ba Gideon udang shong ban shok itu ki kau ke jong u. Ban kem itu ki umso ban buri e u na kita ki Midian u shong ba utrai ba ke jaka ka ba utrai ke jaka ka bari umnut ban trai lai lo utrai underground na baru tip tang la utrai ban pen pau lawan kinong shun ai no me ka tu metrai but kamen sim ju karit kamen sim ju ka shu her sun ngiu ba chimesh pang ka tin ju blai ke thu ang ne kat ba udang trai kum tau angel utrai ula pau ba ulaong utrai udan ryngkat ban me ubreu u ba shinrang wa me de ubreu ba shinrang u angel u i Gideon ba de ubreu ba shinrang tamu Gideon il de ong de ngam sngo phi kum ta hatung ilong em ki ba shinrang men sim ngam ong ke jinglong shinrang kan thai ke jinglong do han re ke jinglong men sim ngi long shinrang em utrai u ong Pilong ki breu ki ba shinrang u Gideon ulang u breu ba shinrang re sngo thu ita ka jinglong shinrang jo habon ki jing e u re pen ban sekendong u re pen ban o nan yap sibet lawan ki nong shun shale ben ba babel ki thu ang ne khat lai u Gideon tu lo ong ha u akan rat jonga lalau trau dan ryngkat ban gi balai tikat kini baro ka bangat hangi ba shano kita ki kampla jong u baro ba ki pa jong i kli thu angi kita ong utrai shim lawan lam no ingi negeri Egypt menrai mentau utrai la lendat no yangi bolai no ingi hakti ki Midian uang ladau blai udan balai kat kene ke jenjar ladau blai udan balai yang akum ni ladau blai udan balai kat kene ke jingja balai kat kene ke jing shalen shop ladau blai udan balai bangingi sha ya kene ke jing e kat kene kata kene ke jingkli ke bo breu kelibet wan jing e balai hatu blai umdan mo balai kat kene ke jing e balai ti kat kene baro kabangat hangi ong u Gideon balai ladau blai udan ryngkat balai kalong kat kene hangi kita kepatemen jungi kele thu bodai mu balale itu ki kamba lawan lam ngi na keri Egypt la pelai merau ngi henry balai mentau lendet no yangi bola ai no ngi ke ki Midian kwa no ngi fi bon ki bru ki kli kene ki sngi balai ngi jenjar kat ne la tau Jisu belayap aga ding penau la job yu syaitan balai bot syaitan ikum ba usyong haga khli ke jongi bat ule don bor cai tau Jisu dan kibriu kyong if God exists balai kat kini ke jenjar ka don haga ni ke perthai la balai don balai kat kini ke jingyap balai kat kini ke jing sat thombor balai kat kini ke jing duk ki jing kerdu ki jing pang ki jing sitam bon kibriu ki kli kata ke jing kli la balai don shano udan peni ke khamat kani de jingkli ke jong u Gideon bat kidan ki jingkli jong ki breu akini kiski ka babel ke thu utrai tu lapet hu bau long khilet hagani ke bor jong me bat pelaj ki Israel na ki Midian ngam sim la pha mangaya me utelo ong atrai kumnongan pelaj ki Israel hakmi ke kur jonga ka long ka beduk tawa manase ban ngaru beretam na ka yu pa jonga upat ya katakan jinglong ka jawani ngawan naga ying ka baritam bangadi baritam naga ying ka baduk wang bunsin yang ngi baduk badeng tahap baduk syale ben kababal ke tu angni namar bu Gideon usngo el dia bu duk per bu urit takadaw syanyan bun ki Kristan ki ong ngi baduk suk baduk ngi ki baduk ngi basa ying trap kan mau ngim simlawan naga ying trap ngiwan na beneng ngidi ki kon jo ba khle tame usim ki sim utrai ki trai bade ma ulong trai ka beneng ulong trai ka kendo bara ba mo de trai ngiru ngidi ki trai kinong yo pateng amen ka beneng ka lagi jongi ka kendo ka lagi jongi ka mo la ngi trai mar ka lagi jaka jong papa da ta ngi trai ka lagi jaka ka bla kerku ka kendo jin sha ka de bala tim man sha ka por jo Adam henry Jisu la ba no wat dia ta ka jing tim ha ka ding pna u tau breu ba mi ro Adam ha ban Joseph ban trei ban trot dia ka mau ka ding ba unyo ai ka jing ku Jisu la dap Joseph ha po ka per Gethsemane ban pen ka laya ta ka jing tim sha ka jing ku amen tadi ta ka ni ka kendo ka bangin trei
Kan dei ka belong belakarku. Haleluya. Bat ka beneng ru. Kadai ka jaka ka bangin yo syong syabam jikut. Namar ka dei ka jong papa jongi. Tading ta wat nom sngorit yaladi. Hoi ka jing sngorit don kam de kumway pat ken. Mdei bangin chu sngorit. Bangin sa syak nyon. Bangin sa syak le bangin sa long nong way hari la jong. La debang sa long bet. Nginom lang nong way la noru. La daw blay don rengkat bat ngi. Banga snow ya kata. Lada ublay dan rengkat baga nega jela jungi ladap naduh mynno ngi ladap jak naduh mynno. Re aingo yu blay bengi exist haduk mentah. Ke history jungi mynno. Langi pai tang lai spas na mensyuar ngi mi history kasi. Rengi exist. Kadau kolong bu blay ya dai ngi. Tading ta kwa benong fi lada ublay. Syubuk lada umpenya klat ya ke India ba Bangladesh. Dan kasi juhi. Ngila kira neketin Bangla. Aingo bagi missionary kiwan. Kiu ai gani ka gospel gani ka ketin bagi translate ya ka ketin kasi babaro ki badan na jela jungi kinang kren kasi dan ngalai cha jain tia teng kim nang ban kren ya ka ketin kasi henre haying mani ki kren da ka ketin kasi namar bakadan gani ka Bible de village chawar ki kren da ka ketin kasi namar bakadan ka Bible lemda ka gospel kam shimlawan kata te bosan Assam la kren Assamese badan sitai sajan Bangladesh la kren Bengali bala ya khleja tung milaja Raingo blei u yangi. Taladau blei la le ki kamba menshwa gom tayangi hatu num le men tayangi. Lada kawan de kumwei pat ngi haban kli jikli yala di. Mdei u blei. Balai ngi long kum ni. Mdei blei balai ka long kum ni. Ngi haban kli yala di balai ngi long kum ni. Kadau ka long yo bangi long kum ki kon Israel na. Ki bela kentat ya ka tin ka jong blei. Ki bela nyoben yu blei. Ki bela kentala yu blei. Ki nang mut blei le yu. Ya le kat bamon yu tu blei. Ada iban ya parti baik le jaseng baik le you tau blai ini khle jaktung ke percaya bu blai ke jog por ka babel ka nak tin pareng ong I am a jealous God ngade blai kri kasi ong thot shen re hakawai pa ka benta galong ngade blai bo bishni ngam kwa ba phinia sam ya ka donot jongpi bat ki wei pat ki blai jong ne ka percaya ngam kwa ba phinia sam ya ka ne ka jigi ki jonga bat ka wei pat ka bait jong ni bat kita ki wei pat ki bait jong ka perthai ha ka perthai don sibun ki bait tadeng tangi it no ngi syakri no ngi nget no ngi shania no kata gede ke jingkeli ki Israel namar ba ki lapai no trai ki haban patri ki haban ri syakita ki kram syakita ki thlio ki haban patiam la ngingem don yo blai ngi long thik ko maki ai ngo yu trai anda baki kilakaang utrai u showed up uwan bodu pen pau yala de upa u angel jong u bawan ya kendo ru ya ne shakri jong u Gideon nganget agari khasi jongi dang don shibun ki Gideon ki bashen rang men sim amen pala dam ta ki pasto shisha nga shen rang shisha se ngalang kumta ni nga warit ni nga boduk right medai bashen rang men sim padai go shen rang men sim dei tau trai u jet ngi Barga babel kong utrai ulong hau shisha ngan long lembat me. But men job yiki midian kum ya wei padu breu. Men job yiki midian tangkum ya wei breu. Kamot haba me men yale men long bile tang wei breu. Mdei ban yale yiki hajar. Dorong perfect tak biang deh. Bun sin kam julong ga jing shisha kum ngi yiki film. Hagi film the one du shinong ru aktor marwei kawang. Da ka shinong makana yap lutte tu ka shinong wan aktor marwei. Ndre ga jing shisha tapi tang paramarway tang da kap te baga jing syahang ni ka tin jublai ka ang men yakun ya gitu ki median kum men yakun paramarway bam dei paramarway mdei tang me bat ma u han rai ngang long lem bat me kata di ka bor ka krau palat ka babel ge thu ang ni tu long ho la da gumta ngala syam sngo ba kmat jong me tu peni ka dak yenga bangalong utaw ba mela kren yenga ngagerpat ime walai no nang ni tanda ngan wan hame bangan malam iki jing aingu junga bangan bu akmat jong me ti ulaong ngan ap ken hadu bamenda wan pat uni wang haba meme wan nganom wan tang man syakran bat me ngan wan ban ai ru bat ki jing aingu ya me uni wan man yakran bud angel barawan ya kendo yu angel shimla wan ong syubyang man yakran bat me rewa ap ang ni ngan sawanra ki jing aingu botaw ngel ongan ap bagata ki bagatin jong blai kong haba piwan akmat jong blai what you want to get Habang iwan akmat jong blai ngimlong man siwan keti theli. Tadangi habonon ra iki jing aingu ki jongi. Habang iwan akmat jong blai.
Ngi haban ai ka donot ka jongi shau. Kay ka bang ngi don ha ka donot ka jongi. Ngi ai kum kata ka jing mane ka jing ro yo. Ngi ai ya kata ka bang ngi don wat ya ka pisa ka tengka ka jongi. Ngi ai ban ngi mane yo ngemla ban siwan kti thali tang mun siong bai try ai ka de yang ngi rong he. Bun sin shu kumi lenti be ban yo. Henry hau try. La dang gidan sya ka jing dei bat u. Utrai ro kumi lenti ngi ai yo shu. Hatung ngi ai na mi u. Ya kata ka jing ro ka jing mane. Hatung ngi ai na mi kata ka ba dei biang ho ba ka khtian ka jong blai ka ya thu habo lawan ra I kata ka jing knya. Uta u angel u bo yau tau ding do jong u. Kada me ding kata ka jing knya. Kata ka jing aing ho ka jong u. Hatu ka me ding nem ka jing mane ka jongi. Hatu ka me ding nem kata ka jing ro ka jongi. Hatu ka me ding nem kata ka jing shakri ka jongi U Blei. Bon sin ngi shakri am tang bu chudap rukom le. Ting try kwa ingi bangin long rehab. Ladana ka por men shwa arngut ki shipara wa abel burkan u kan wan ra ka ba u try sham sngob ha. Smau bi kita kiso. Tang U Blei wang kata kam dei ka banganga kwa. Abel wan ra daga lang brot. Bol wan ra kata ka ba U Blei uman. Namar upen jaw snam ya kata ka lang brot. Badeng tau pa ya daga ding. Balatang ka jing kenya ka jang Abel. But I begin shakri ke jungi kan long ke jing shakri how men sim but aga jing shisha. Namar kata hi kadai ke bau blai wat ingi bangin shakri. Amen. Uni ubreu lawan. But ulayo I ya kata ka ding ka ba me but haba ka don ka ni ka ding. Kam dai tang bak shume ka jing kenya ka jang u kalamer wat ha ka donot ka jang u. Amen. Ka babal ke tu bahaga ta ka miet hi. Uyo ka jing shilur ba kum no ngam tip. Henry namar bu dani men sim ba khoi. Ulai bat ki panlok juban pom itu ki belai tha baro ki badal ka Shillong. Wa musyang adi betiang ne berit beduk tek ku maka sngi pentekos haba kini ki senran ki jong tragi ngari emar Petros sudah lenno baro ki dia petri no pin pe Cleophas butu we ki ong nya pet na Jerusalem. Namar kumbala penyap yu kan rat jong ikin penyap ngi bestam ngi oh bha ka ba pet yap no nang ni. Re anda habuan men sim ko ya ki kiyak kero ku musing. Kim ting syo kialap da ka ding ka jong try. Gideon namar bula ya kata ka jingo ka jong U Blei. Ula yo ya ka ding ka jong Blei ha ka download ka jong U but uklem re syo. Uklem shep ting syo. But ulet ban pen pra ya ka ki Blei tau ki badan ka Shillong ka jong U. Andala Simon step ki ki ibu ki Blei tau jong ki la pralat ki la sngolingo ba ki la tipat U bale ya kata. Man ngara tip bagatin so Blei ka khat ingi kumba u khat yo Jeremiah. Tangi play Jeremiah har ka ongom no. Ka lenong ba ningkong ka de khat ka ba kandai ka ba kham sharum ka ongom ni. Hakmi ngala bo ye ka ktin jonga ha ka shentur jong me. Hakmi agane ka sngi ngala thong ye me halor ki jaj ben riu. Bar halor ki hima ya ka ban ratna bat ban pentua. Ya ka ban pendu bat ya ka ban penkelan. Ya ka Bantei bat ya ka ban thong. Ban pendu no ya kita ke jingtrai jong kita ki Blei tau. Ban rat no ban pentua no. Ban penkelan no ya ka bor jong baman. Bantei bat ban thong ya ka hima ka jong Blei. Amen. Bantei ban thong ya kata ka Nongkhryiem. Ya ka balang. Ya ka balatay halor tau mau siang ko belong Jesus Christ. Amen. Kata ka day ka bo Blei lakat ingi. Katin ju Blei ka tho ingi. Ti haba kita kirang ba ka Shillong kila kidang step perngap kita kemi keduan bal wala penkelan. Bari ki Asyera, bari kita wala pendok no, bari kita ki masidap, uba arde uba kenyan. Halor kita kiduan balatay. Kila yong parla uwe bulale ka ni. Haba kilewat ba kila kili kilewang. Ugidian ukono Joash. Ulale ikani. Anda gumta kirang ba ka Shillong kilang hau Joash. Walam yo kon jome. Baun yap. Naba ula penkelan ni keduan ubal. Bad haba ula pendok no ki Asyera ka bahaka. Ujoash ula ong hakita baro ki bilayang hau. Pinyasat na mentau bal. Lani pin penem yo. Utaw ya sat na kabanta jo to ay buun yap agane ka step. Lada ulang U Blei to ay buun ya sat na kabantay ladi. Namar badon ubala penkelan ya gaduan jong U. Namar kata hakata ka sngi lakhat Jerubal.
Ya daong ai balu ni sait persya namar ulapen kelon ya kaduan jong ngai ngo blei bom ni kuparu jing shilur tapi Joash ada di kuparu dengan jai nganget babau ni kun ya ka ching penem nau trai ulayo Yau ni kun bau mencuau long barit uba shepting uba duk uba dan taka mensim shepting Reon dah bau layo ya ka dingga jong blei ukparu ngangai ulayo lang ya ka jing silor haba kata ka sinong kawan tepi da ka sinong da kawan menstep ko ai ngitep bau di kun jong bau lale ikani kupau yang rang bau ong lada kita ki blei ki dei ki bisisya tu ai bekin ya sait nam tai lade tu ai bekin ya danam tai lade tadeng ta lada jisu dei uba shisha ngim kam man ya defend mangi na bangin ya protes mangi tadeng ta ko abang fingim shakri yo blei bangin defend mangi blei daladi yaladi unyada amen hallelujah keting ke jom blei ka angkom noda Digi Midian baro berki Amalek berki kun mingi gelai lumlang berki lai Shillong berki lai Shedara haga them Jesril kimnut ban keta bakatin jublai ka awat keta kulmari kita gibla sle jong blai amen tapi dau ki snow tho la dai cha la dai ban thom la ka thom ke la dai ban pen yap yu tau kpa bagi le ban wat yu tau kun la dai pen yap yu kun dengan snow namar bagade ke divine mission ga jong blai la dau blai ula jit ude blai ban pen em Takram dan kami ingin mengintiang. Amen. Udah blei ban yada ya pi. Udah blei ban yada ya Gideon. Bakim simlalap yu ban peniap yu. Kababel ke thu ingi. Ublei hadien jong kata kabening kong ngan IMS sa kabaarpat. Mela job ya gani ka tes kabarit. Reminta ong menyele sisay ka tama. Ublei haba ukot ingi un ashwa di barit. Nginut ngin job na. Takda ong mengin yang pulpit ban yalap wong kili job shiti way pinut menut ban ong jisu e fi ya itu iba hajan e jong fi itu ya tri lang bat fi itu iba ya dan kam lang bat fi la si baying jong fi lada lanut utrai ong ngan sajit ya fi ban le snon da ka bakam kraw pat hoi ublei open power laga jong ka presence ka jong how Gideon ublei klem dam yu Gideon orang lada me pa inga ban yele asni ki Midian bar ki Amalek wong pen pau da ka sign tadeng tau blei unum pa season pa ya ka mission ka bakrau pa sini barit utenju sini barit job nem job tagda lada la ban shania hai barit la ban shania ro hai ba krau Gideon ula job i jingtenju i barit ya ka blei ai bom tau blei ai ka mission ka bakam krau but ude ban leit ban yele tamas dan ya gini Kinongchun kiba kraw kiba klan kiba don bor uang menile mas ni kini Vladei sisawan sengau tiang dari try uang wan lam ini kibriu bandala wan lam tip kan nungut kiwan do laipo ar hajar ngut kiwan bat mentaka sin ki kun Israel kiong bangi nginom kenkai kinongchun ki jongi Namar hagapor ka jong Joshua ka laja hagapor beki le tmai ka ayam kyong ka de Jericho ka bahe ka katung isu le tang tu la job si ai barit mele le tang arah hajar la biang bara baki ki le chap nyap lu rokhot hangani ka porte Gideon rula piskor le biet mlong perutrai wong lai bu arajar la bun palat me Gideon ong no eki shwa no ba semua tiang bos semua arta tiang bos kemau yang kemau sem ong yelek no shwa siang tadeng ta uno ta bulan kan mau yang kan mau sem na bos tiang kili pan rakti kan nungut ar hajar ngut ya ra Gideon tapi la tang yong inganda ar hajar ngut sa switch pu ujar kat kita di Midian boleh yong pan la biang ar hajar ngut kili pai try ong buntan hadin anta sa 10,000 Nang 10,000 wong yalam miki syakata kawa ban pendium miki hangta. Bandala dium kidon kibe jili akung throw hal don kibe kendup aga keti. Maka babel kia tu kita kibe kendup aga keti kidon tang lai spa ublei ong jiet tu lai spa. Lai spa. Ublei ong labun pala labiang mah. Kini ki Shillong tang kana man yelek manga. Bat habu ong melilet semaru. Uklam ong ra ka wat ka som ra ka tup ka man. Ong ra tang iwe ikhiu berit widing wi turoy.
Lila semam ta. Kan mau gini, ublei abu le ni unum le dagar komperkat jongi. Ublei unum le dagar taka taktik jongi, dagar strategi ke jongi, dan ni dagar taka idea ke jongi. Ublei unong le dagar taka banganga kuai pi ben le. Baka babel gitu yang ni. Tang lai sepangut, kili dia le igi pau hajar. Kiput dia keturai, benpat dia kikra, ni keding lagi kikra. Kita igi nongsyun igi kumbalawan kula. Udah sisa tu sing ke judawan. Kia siap ting bat kia dung pramaki kia yap pramaki hang ta. Padahal tak kuat orang ifi am ublei am ukuat ifi tamu suka ungu. Ketema orang ni lek ngah. Amen. Bau ni lek ketema am kam dei kita takar kom ke bapi perkat mapi. Mun si dem ngasi perkat ublei try lek kum tu try. Dah ulem lah kum ta oi. Tentang ia kata kepala kami lenti em belajar long deh kamlong. Ublei lihat dah kumai pat ia kabang amudur bam jupai perkat iru bahkan long kalong. Aingo itrai. Amen. Tadi kita kau awak nong yefi. Gideon udah itang uta unong yalam ya kita lagi lais pangot. Ya pada itang kanam. Kada itang kanam. Uang ni lek mangai ketema jong be. Badeng tan nak kita lais pangot aba kiki le thma kala penlengok sisa ye kinong syun. Badeng tan ko abanong ifila da fidan nagaliang. Kajong trai. Wai bala bini le persa ifi. Amen. Tak dei kata ko abanong ngorit yala di. Waju sngau bi yala di teng. Waju sngau yala pidi baduk bom dan e. La fidan you blay that's more than enough. Amen. La fidan you try kelabiang palat. Labiang. Mar fidan you try. Fidan ni angel borok jong ka beneng. Ada kihar thma maki tolong, wei bala bini le persya. Dan kami lo bini le thma, uji susyong tolong, to yap no ameru la yap te. Lalu uji susyong soitan yap no amer soitan la kertat begim to trai. Reu trai umman. Udan pelat jika bor ke bakran do kata-kata bangim la ben mudur. Ni syakri ni blay bakrau do kata tak ada ngim dei ben rit men sim. Ngim dei ban siosi ban kuslai ye situation ibarit akmat jong blay. Dei tak kenong kanan ruam ko ang ladame ai tang ita isapit sapai ita ibaluet bahap na kami jong metrai la abiang ya. Kanong kanan de ka ong ta. Jisu ong ngam ai kani ka bam ngam ka dei khon jong kani ka pliang borok kani ka bam borok ko di. Ko ngam don kami tu bun palat trai ni la bun palat tu ai ngatang kata ka bahap na mi jong mela abiang. Kamu tang ka barit ru mar trai la he palat teh. La ai di barit ru kala he palat getaru. How blay kadai tangi balwet tarak tin jublay gaang mangilong kita kibasran ngimlang em nakabarit tam jong blay em ngiladai ka bakraw tam makamat jongi kaladai ka bakraw tam takada ba uni ubri ulele atma ublay pen paw ka jing kraw ka jong amen tani ta utrai kwa ingi ben le yu bangin put ya ka turoy bangin pen benahi ka gospel ka jong blay amen. Kikra ke kerangi mangidai tikra ngi ben pelwet no eladi ngim dei syu bandan e haleluya barapo ji kikra ke jongir ngi de bandan ni ka ding man sim bakot amen tadang ko awno e Philadelphia ro you try ai ba fin luet no eladi takadaw ka donut ka belwet ong ka tin ke jong blai ka dei ken kata ka jing knya ka blai udah skun palat utrai usngo skun ya fi da fi long ki balwet ai ba fin long ki ba skun ban syakri you blai amen. Bafin dah nak presence yang boleh, bafin semua skun. Sekarang David wong, ani, yang kena gawai gawat, yang kena gawai ngaku. Apa kata kalau mangan syong ke yang jong try junam, Melayu, mangan kemi yang ke kemat ke jong try, mangan syupat yang ke jing internet, yang jing apa boleh. Oh ngada semua skun pala, bau try kuat ini kumta, amen. Put yang ke try, pensawa, yang ke tin ke jong boleh. Kemudian put try lebih ngat tapi ngiput try ben krayu try, amen. Abang long kibal wet. Kita kikiu kendau ki balwet ki bapra kanang makading ka jong man sim akon kan mi kan shy bangin long ka jing shy ka Bantei bara bangin long jing shy ki nong shun kin mat la lat ubaman un mala un siap ting ba un long panik ba ma un ye le para ma ui badinta la nang ikwa man long ki nong job kata ka atiar mo bleu ai ngi amen haleluya tadi tahu juku slai ke ru habang ngilai banyalap ke gospel
Ujisu habu pa iki senran ki ju ikini hinyo pungot wang. Tadin kini ki ki ru utrai ula tung nyo pungot kita ki weipat. Bula pa no iki ar shua kamat jung sheta ki shnong ki jaka baro shega ba uhi un salet. Bula ki ka jingat ka bon shisha hendra ki nongtrai ki kendiat. Namal ka tang tu ka kerpat ya pi utrai ka jingat ba un pa no yo ki nongtrai. Syaga jingot jengu. Tu kilit no akmi ngan pa no ya pi kumki kun lang brot apdeng ki suri. Warra usaipan lemne ke yarong lemne ke juti. Warai kublai ya noi noru ada galenti. Syaga no ka yeng bapinrong. Tu ong shwa long ka jingsuk iya ka ne ka yeng. Lada don te ukun ka jingsuk hangta ka jingsuk jong pi ka ne syong halor jong utelada umdan kan wan pai pat hapi. Pat pini syong ka jo ka yeng. Da bam da di ru. Ya ke ru kat bakin ai. Da baga day unong tray ban yo ya ka bainong. La dangi syukri utrai. Ngidon ya kai ka bainong. Amen. Tarawat kuslai. Wan kuslai ka pisa. Ka keren ni saipan ka keren ka pisa. Lem ni ka rong kata ka jakawan pelang pisa. Ban tap pisa I purse. Nang ta uang ba lem ni ke juti, pilih syakri utrai, orang pek don juti nam don juti, don sut nam don sut, don tai nam don tai, nama dah pong sut pong tai de, ini kam I don buram kan, utrai, orang pek jaga ipin pong, jaga ipin kop, jaga ipin ban pong aja juti ru, let laga let, orang pek jaga pisau, orang pek jaga yarong, orang pek jaga juti, seno pilih orang kublai kulmar, kau orang ni keren, nama tan syakren, la miss not nak calling, la miss not nak kata mission. Long fokus wang utrai ya ga ka mga lapa ipi let seta wanu mi melen ba ka bertai syagno ko ka yeng ro pinrong tong shwa long ga jingsuk ka yeng let ka ta ka yeng firung ta ka yeng long ga jingsuk tela daw don khon ga jingsuk ta ong updiang ya fi tu updiang ga jingsuk ka jong fi ta daw trai khot ban le yalap ya ga gospel trai khot ya gini buang uta unong trehi unyo ka banong tadi tau try khot ingi bangilong kinong put turoy utrai un karkhu ingi try un ai boring ingi banginang laban syakri utrai amen haleluya kini gisenran ki jong utrai am ngaskwa utrai pen kan mau yang ngagani kapor ba haba utrai ong yaki kumta da haba filet yalap am wat ra kita gi eke baro te finyo be eke ba finon kam am kini kilet sya kumta bat kajasya kumta dan apa yang kita kinyo pungut am bagi dawan ban I report ni jenjar pelat dah terai ni kami obam kami di ni weli setrai ni milit tu lat terkong ni kami obam kami di dan komplain baru kiwan be tip top mau try pun biang lot amen tadi enta jayu pat Lukas arfuar kau gum ni kedekhat lai pesan dalam tau lo angki men bau la pa no yagi klem ke jingpan ke rong bagi juti pisngo kerdu ai ruam tigila ong ruam uji su pun kan mau iki hang ni hakapor mengapa pi syek tu commission fee lai kerdo ai kiong klem kerdo ai tiulah ki henry mentajar ubadan ke jingpan to ai bu unra kum juru ya ke yarong jar ubam don ya ka wait lam to ai bu undino ya ka jankop bu unyo thie de ka wai la bangawang api baga dai ben pendep no hanga ya ka ni ka bala tho ba nyo ya ulem ba kinong palat nabadon kajing pendap shisha ia kita ki ke ru syapang jonga ani life pra ki ong hani tigi le ong ko try hakmi artuli ki waj lam hang ni tu ong ki kenyo dry wong haba pi bilai banyalap ya ka gospel hagadu ko por fila kerdo kami kerdo yong tementa bangakwa fi finra kan ya ke ya kata ka yarong ya ka juti wong ra ya kata ka jingpan but jaru bum dan wai lam to ai bun dino aga jankop bun thie de goe uji so bu kren ki gei kren ya ga ka bakin jado kini par kimut bi kum ha ka por mendai ban ready be da wai lam ra ya gai tulong jar ubam dan ke jingpan to un ra ya ka pla utau bum dan ki yarong ra ai ka ta ki yarong ru baru bumdan ni kawai lam to ai undino ai ka jankop unyo thie de kawai wang idan am ya ka jing pelang fila syakri kini ke de nong arfuar utrai ong fila yo pelang ne am na ka jing syakri ka ba fila syakri ka ta kini gi ong kim sungu thau
Jisu wong iki deno befinyo thiet ka wai lam. Kini kila sei lupa ka wai lam ngila dap thiet lupa trai. Jisu o kanyo ka bumut kini kimpat pe phang eru em. Utrai ka wai lam ka kren ka ktien de kini padong ngila long ready beli ya mat no expai rom. Chal Jisu ai ordar mamengin let mat no. La ready. Deng ta kwa banong efi. Teng ilom kisenran. Teng ilay ngoi ka ktien ka jong bleng em pe phang. Ka jingile ka jongi kam dei ya ka bakin jado. Ka jingile jongi ka dei bakin jaman sim de to ai bingin long kita shwa kinong perta. Ngin long ki balwet bangin long ka ta ka ding ka jing sai ka jong tra bing i kinong shun baro kirem ha ka kerteng ka jong tra. Amen. Nginget sya bangani ka jing kai na ktien ka jong blei ha ka ni ka singi ka long sya ka jing kerku ha ka jim ka jong fi. Ba ka ktien ka jong tra ka pen kan mau ngi na ki sam ba sop hun reu khat ba ni kong ba a kan tien ka ong kum ne. Blei ulong ka jakari bar ka bor jongi ka jing rap ba jan a ka jinjar. Namar kata nganom syap tiang la ka kala ka kendo ba la pen ki kilo ma pen ka duriau laki jongka ka kerhu ba ki laki lom ki wen namar ka jing at jongka. Ba ka ktien ka jong blei hani ka ai men simingi. Ba lada ka jia ke kane ka perthai ka ba ktien ka jong blei ka ong ne lada kita ki lom ki kalon lada kita ki lom ha pring ta ka duriau lapen ki kan mau ba ktien jong blei ka ai men sim ka ong bo blei ulong ka jin rap ka jongi ka bahajan utrai ulong ta ka jakari ka jongi banganum syap tiang ngil lang menduai ha kane opor pa jing bhab nang lom khoi ka teng ka jomeng i wan khmak ka jomeng ko pa ha kane ka sngi ka teng Jesus Christ no penim jingi Trying I know shall go try melong shall blay but it. Melong shall blay but up the kaji snake go try Jisu. But melong shall me go try Jisu, blay go try Jisu, but up the kaji I go try Jisu. He shall go trying the so dap she shall come and sim come back. Hey bangi lab and your snow go try and a ktien go try. Bangang ek and a ktien go try along a jinker ku go try. Haka jim jenny khon ki jomi go try. Babun go try ki yat apreng go try joka jing air, babun go try ki yat apreng joka jing jar, ka wan ka taka jishep tien go try, haka jim ka junkie go try, haba kumni go try, hakini ki por ko menta go try, ni e go try, shibun go try, ki jing air go try, ka bangi ni mahat go try. And I try ka ktien go jomi go try, ka aiman sim go try jisu. Kumbaki Israel go try, ki la lenyar go try, haba ki Midian ki la wan banyele ki la lenyar shame ba melayo snow go try, ya ka taka jing lenyar ki junkie. Bagang yet go try, bangiru go try, ki khon go try, ki jomi go try ki blak hot ka kerteng ka jomi go try haba ki wan kita ki jing e go try ka jim ka joki ai bikin phai shme go try jisu ai bikin khat kar pat ka kerteng ka jomi go try mamel long me go try to nong ya rap go try ubah jantam e go try na mamel long me go try jisu ka taka jakari go try haga taka jim ka jongi go try jisu banginom shep tieng go try jisu haba ki dan go try ka liang ka jomi go try ai bikini ki khon ki jomi kin su tho ya ka ta go try haba ki dan ka liang ka jomi go try ki dan ka liang ka jong nong job go try jisu para bagi dan ka liang ka jomi umdan menum berapa lawan le persyak go try jisu ya kata ka jingim ka jongi go try jisu mamelo me go try ka jingka melo me go try ka kut ka scam ka step ba go try ha kata ka jingim ka jongi go try jisu but I go try begin long shot go try ki bre go try ki mission rang go try ki bre go try ki bishlo go try jisu na ka benta ka kerteng ka jomi go try jisu nganget go try ka ni ka sngi go try ha bagi ni ki khon ki jomi go try ki e go try ya ni ka jingkai nganget kin khat kar pat ka kerteng ka jomi go try ba me go try jisu me yon pen im me yon pelai loy go try jisu ba me yon pen khiat go try ya kata ka jim ka junkie go try jisu kum joro go try ne ka po go try na ka ni ka jaga go try ni yeng go try ni duai go try jisu ta ki khon ki jomi go try ki ba ya limba ki jingele go try ki ba ya limba ka jing pang ka jing stom go try ka bala bani ki go try la bon snam go try jisu trangi tip go try jisu ba me e ki go try jisu ba ngat go try jisu kum ba melak ta go try jisu tu ba pang lai pu pras snam go try jisu ha ka pung sum betes da go try ngat go try men ta ki go try ngat men kreni ki go try jisu ba ngat go try jisu ha ba ki khmi shame go try jisu ha ba ki khat kar pat ka kerteng ga jomi go try ngat go try men pen khia go try jisu ya ka jing pang ga jing stom ga jonki go try ba ngat me yo plai lot go try ya ta ka jing em ga jonki go try jisu try ngat go try ka ni ga po go try jisu ni pen bana go try ga jing pen khia ga jomi go try jisu ko ma tien ga jomi go try ko ong meloma me go try nong shna jing pang ga jingi ha ba ki ka ang shame men pen khia ngi go try limba
ka jing snam ka jom ko try Jesus ka ni ka sngi ko try ngang ki ni khon ki jom ko try ki bana pning ka jing pang ka jing stom ngang ki yomar ka jing khia ka jom ngang ki e ka buram ka jom ko try aba ki khmi sheme ko try aba ki shania ame ko try ngang ka bo jo ka jing khia ka jom ko try ka tu ko try ha ka jing ka jom ki ko try dan ni shu ai ngo ko try i kamba ki ba me mala dab le ko try Jesus ka buram ka jing ngo bar ko tang sheme ko try ha ka ding Jesus amen ya dan ha pning jofi ha ka ni ka sngi ya fnang kwa shu ki jing duai ni ki jing slok na khtian ka jong blai pla ban phone ni ki number fi e ha ki screen ki jong fi dan ni fla ban wan kan doi ngi sha ni ko office jong ko Potternet ka ban na po open Nongthymmai Nongkhryiem te tat adong ye syam yang pat aku ki sngi u blai ka jing suk u blai ka jing command u long ka lem fi baro amen